ai bakan ni ka perthai kan itu yang ni bang yin long ka jing shai yin long ka melo yin long ka shitiu Chris bat ka jing yu bi Chris yin long ro ki nong kitin sim ki jong utrai sya ka ni ka perthai ai bakan ni ka dur bat ka jing long kerpang ka bau jisu open itu yang ni kum ki senran ki jong u kine bat kinyaisa hangno ha ka jing im ka baman kesni kan pau bat kan yai pau nong ruai urwai tu ka jing ruai ka bong haba syabar phimi na kata ka jing ya syam bathiang ya ka dur ukenran bankit halade kin mau kin yang in kit ya kan ka dur ka jong Yesu aba kan ka jing bhabri ka jong on i hangi haka jing im ka baman